kum ke parti nadu pasadang hi nadu bangi shimti ke isi ni sutu ko ka persang ka besar kai ban pen klem makatakan dia ka tauba ka begini ban pentronya ka Voice of the People Party kaji persang ka buit ka bor bat di babon ba kiliti tenrei ngingi do ni ke MDC ki ba sutu shai bali kilong ki MDC ba kum lu ki yola ban cheki pai ba kum ki MDC ni ba kanongrim bat kanongrim juga parti karung haki namar kadai ke jeng pedang ka jungki kanongrim kadai ke jeng kwa mendi dan bertaban cheki pai ba halo kanongrim juga Voice of the People Party te ka Voice of the People Party ka dan shibon ki kom perkhat ki ba pher me ki ba ki parti haka bangi ni lawan ra shibon ki jingkala haka kom perkhat aga san hima sima lani ta ka political culture kar kom pentulun ki kam ti haka ba kiwi ki parti le si mo kimpat jumat kimpat ji namar ki danya ada ka kom perkhat ka barim ti kar kom perkhat ka barim bahaki we belong resign kamut dan ye ka ba pher resign mut la persya ya ka parti resign mut bathut bamhun bandong lani ke jeng kini supi pat kita ki degi ki kidam tenri hangi kamon kumta na kan ma ba i ba shen mo UCM berjungi i eno ya ka kam i ka parti ni tip i la pentip hangi kinong lam ka parti ke ka daw namar ka ko ke kya bat ni habang pelat namar ba ka ke jeng stop tenri kini ki parti ma masin mi ke ka kya kaki ke dia do met ke do ksong ke nio ban ya bam le se mas ni ba ula her su ki no ba se no ola ya pra le pet mental le pejmut bat kila keren mo le se ba no ba hanglo kata ka parti ban yo ban kan tho kata ka ka ai ka chiu up be hanglo ban yo ko bu ri ka jing ye don jing ba sem ka jing ye beteng ban ri ka kam mo hadin ba lai kam koi kam kia ka ri jubab ka ba sai ba kam don kum kata te mata kawan biang sa ko ki resignation ka jing ye no kam jong uwe ni ki yam jing ubri MDC jong ka ma koron te sahisian hi haki ka long bai kum ta ten rei ni kum ka parti ni ko ban pri bang ni pher ka ko treka piani habang yong i no kam kum ki no lam teng teng habang i de ban sim ki ji kli ni sim nani teng teng de ban i no bangin perkhat da ko ki kam hapo ka parti ru ngin i to namarangi ka syuki kam de kata ka kam de kata ka mo kata ka manong no kata ka bor le kata ka jing kwa ka ji bangin sno ka syuki hangi syuki ke responsibility ban baik iki kam tendre ni kwa ban ni bunyai kita ni kwa ban pen itang kan ni namar bangin sia ai khobor kin mi biang mo kin dang mi ki jing pen soto baklang ni syukhat lu di MDC hang ni bangin ni kendo bangin ya thu khana paramani bat bangin yo ban pen i sa partai papet kani ka de jawab ka bangin dan phi ke jing don ke MDC jing khat nyung ngot menen la no MDC jing ka maliem bela pentip nama ba inda dan kamet ka phat ka ba ko ke ba khia ti kata ke la dige jawab ka basha ke ba kum kita ki khobor mo ki ba ki persang ban penmi kamtam ki liang persya ban pen artatien mo kadi ke jing persang ka jokiru mo lami isnon tau number o sawut tau sawut lami na do bang sedang ban thau ya ki isi sawut balik yang sawut marudi number badan ni ke jing khen pi ngi don khat plamut tela da pi minus sawut tumut ngi sa stang khat sa dai tabli kim ong wei ar hai sa san dai ki sutu bakata kan nomor kali kan nomor ka biang ye chikai de joki naru pasdang hadu mata usau susah te ha ba mi to usau la pen sapreng ni khobo na du menu to usau susah kami ke jing resign ni ba syam no da kata ki mut manong ba ka don ke jing dei ba to usau kata kam dei wan sekali ke jing resign jong MDC jing mo pen crowd penyes no yang so tau sau ki kedi ke plan ka perukan da ka bakila plan lupa te ka don ka jing anglu ka jing na marga thong ka jing ka ri la ban pen khlem ya ka isi ka jing hitai ta kan de galat ka leti ki bakin yo ban lani kan no ka jing pen tron ya ka Voice of the People Party nam tau art khopra te ka jing ka du ka jing hi kalom ya ka du bangini tho khana ya kita ki khana ke bakiwi pat ki persang ban pen sapriang ndai kam don kata banong ka jing kedu ka bangini kli toket ndon kum kata namal ndon ueru na pengi MDC jing ubam scam jut baro ki khat fa ki scam jut akan ngrim bat ngi pentulun ni kam kum bangi di ban pentulun bat ka jing start jaga party bat ngi da karpa di ki pai ba pin ye sha ya kan ikom perkhat bakar kom trikam ka batmai jong ka party ka baya pher na kom trikam jiki por ki babem jiki we par ki party te kata ka de ka ban pensar kan pesutro
Pi hot kadon hi ke khobor ke baki MDC jingi hi ki atho bakadon raja persya wat antong da khobor pisa te tandage ek ban sotrat kalong ba ki MDC hi ke jing komong ki sotho ba ngele election da kanong rim ngele election da ka bangi kwa sha ban a ki shakri upai ba bat kum ka party ka bal ailat ki da sotho ba kata ka jing terwa pisa kamdon mo kamla ban pen kan ria no e kanong rim gojiki but de na kata kadau kum ka party ko abanang yai sei na ka pos ko por ki nongelam hagi benta ki ba fer ki bari ki bari ne kanong rim te ka jing scam nong rim gojiki nong yalam gojiki hagi kadan ba fer ki shakri pai ba ki bangi sei kum ka party ka peli shai ba kita ki jing persyang ki bot ki bari ki ma ban trekan ban pen claim ni ban pen ton ya ka party pra ini ya Voice of the People Party.